nyobusan na kisi spationg la syang lok ukhar muslim ya kikin thai kasi hayudu dai nam dai na ta Public pi baro ki viewer session pat hagane ke video ngine phai ban ngine pe katok ani halor ka jingkren bat nyesngap ke e ke ba ini nong yalam ki ba kham haswa kumi ba hs shela ila kren na ka banta ke jinglong jingman jong kari khasi ke jungi hagaba kari khasi jungi kala poi lupa harandang ya kata ka nems new lane ya kata ke jingjot kabala ap lupa yangi ukun kasi kata mdei e na ga jingle lane na ga jing long bas new jong ushanrang kasi hari ka ba kham kong san hangni habangi sngap bat ni yoi hadu kini gisngi kalong nagadau ba ki kenthei kasi ki sedang ban watlok lane wat tanga dau barjala ha ka ba kini ki barjala kin sa panap wai ila ujong u henmen lane para jong kata ka kenthei kasi bat hang tagen kari kasi jungi kan sangam namar bai kila long trai bat kila long khli bat kila long nong penyai de kini ki khla jai bat kan sapoiru kapor ba kin sa batlut ya ulakam lagade hakano kono ko benta hangta in sa suthu bat in sa lenya andre kamantoisu namar ba kalapoi hadu hau nyukli iswa katangan ong ipi sngap bat plejing mut ya kani jingkren jong kini kinong yalam hakaba lada ka kanthei khasi ka burom lane ka sngap thu bha ya kini ki kintin lade ban sngutu ya ka jingma bat ka jingjot ka bal aplupa ya la ka ri bat ka jaj bandriu ka barit pa ka badon ang sitro lada ngian dujor bat kiwe ki kanhon kata kani ko wei mentang lapas kini kabil ba kanu kunu kenthei kasi ka ba syang lok khar ka du no ki jelong kasi kinsana ami kata ka ain hoit kala ban te lakam yo kum kini ki jaj briu lane kum ya kini ki kenthei kasi ki ba yo lok do khla jaj lane do dakhar kum bangi jutip nan rei kat ba kini ki khla jaj kidang yo ban bat ya ushabi jong ka khai pateng namar ba kani ka khai ka pateng hapo jelame khalya khamtam e hangte po sorshulong kadei sisa ka ke ba penkala ya keribat kejat berdil shibanta kawanra ya ka suk akathit hakapet lane hakasiu katada henry haba ka kanthei khasi ka yabi bat ka beach by kambanse la daude uno jait bendriu haba kayu i ya kaspa lane ya katangka kabau ladon lupa ka kantai wat yo khasi ubabhajing long e halor kani ba kari khasi jungi ka don shisha hatmir ka jingma ka bakrau lada don kumkini ki kanthei khasi bomshem laburom wat yala ujong u parado prasnam bayu i pan yo sbai lane ya katangka kambanse bankan khabrip bat bakan pediang wat yo te khla jai kumbadon baong hagini gisngi baka kanthei khasi khamla bansha ya udakhar laude unu nu jai dakhar kadeu kti yano hangni henry ngasu pasat jengmut ba lada dangdon napdeng jong ki khun samla khamtam e ki khun samla kanthei khasi badang don jengmut banwat lok de barjala sngubha ulebnia subha prakhat bun sin swab pin shimti yakum kini gijat kam namar kan bu jing e ya ga yinga sem ya ga kur gajat bat khamtam e ya kari bat gajat bendu shushuru halor ka kam songkha songman lada jia ba ka kanthei kayo yo prakhasi hande jia pat ba pher ha ka kunhun balang lane kunhun niam tangkataru kila thlia yong ba o udeina kata ka kunhun udeina kata ka kunhun niam ngimlong re ban yakren lane umbut re lane unsatan niam lane unsatan balang kata ni be gijing ya kajia lane gijing ya nia lane gijing ya thlia ha ka kaming kamsem andre kat ba ya udukhar pade laude u hindu muslim lane unu kahun be kapediang be lada wanra ya uglei thau wat hadu jing tiaru
ki hun be ki pediang be ki rki be ki yakamen be ke ikene ki jinglong hatu para khasi lada de nunu ukun hun balang la ne nunu kun hun yam mdei ba tangna ka daw jong ka kun hun balang ne kun hun yam isngoper henry niwat no da ukhala jai uba wat kata ka kun hun niam kun hun balang ru tip pat nim juyo sngo pat nim ju banahiru kil mane kumno kile kumno te kata ka de ke jing e ya ki kan thei khasi or khadu yawai nyu i hangne bun ki ba yo i ya gane ka jinglong jingmana pori khasi khamtam lele ha ka khat santari ka bdeiru kasi jinglai lui ni kata ka independence te ki babun bha ki briu ki yai pangan ani ki shangkai ki sngo ba ka desha kata ki jinglai lui panban hapo kari kasi jongi kidang sha te lut haman la kiliang habangi phai shakani ka kam shong kha shong man new i ba ki kan thei kasi ki shong ba ki shong tuk tuk la ne ki sha kit ha ki ne ki khla jan le ki kali ramdor ne ka pa pelongo namar bale ba u shnrang khasi umla ban penbit penbiang la ne umla ban penhun yo le seu de baduk bat shushuru ban pen shrai khamtam e lada ki yo lan kum kini ki ja jingle kamen te de namar kan ni ka daw ba ki bubun ki yo i ha ki lenti ki sinkin ha ka yat ka yang khamtam ha ka ti ka singi namar kata tungin ya husiar ban ngin ya pejman nang ne shakhmat ko ki khun samla kan thei wat numbi ya ka spa ka pho namar ka spa ka pho phinumla ban le e lada ga ribat ka jaj bandiu jingi ka lap no ya kata ka jingjot Nadal si Kausil ngim sha yu kharban khayi khamlai san hanai nawan section ni gami ka thei ka si ong ulok janga